Jingruai kilong kibadon bor hadu kata-kata. Dafi pej hakano ke benta jong ke jingim ke jong ubreu upanan kami ke jingruai. Fin pej kade ke jingruai ke bapen rekhe ubreu. Kade ke jingruai ke bapen kemen ubreu. Kade ke jingruai ke ba ai bor ubreu. Ane ke bapen do men sim ubreu. Kidon ke jingruai perthai ke ba kren chapang ke jinglong marwai. Haba ubreu sngap ye ke jingruai usngo marwai sisha. Haba ubreu sngap ke jingruai love songs. Haba sngap kita usngo sisha udap da ke jing it. But kadon ka bor ke jingruai. But ya ke ni ya ke baka perthai ke penan kam. La shim ya ka la ni la copy ya ka na ka original ba uta udai ublei. Nama de ublei ba thau ke jingruai, de ublei ba ai ke jingruai, de ublei u composer jong ke jingruai. But if we pay ke tin ke jong ublei ba ning kong ba shim ya ka benta, ba dan ha ka jaka jong ke jingruai ke jingro ke jimani udai u Lucifer. Ka Bible ke thu baha u Lucifer udan ni kita ki maulun nai ki bakodor ki babun judge baha ba upli ki thapniang ki ju shisha ka bneng ka thapa da kita ki jing pernai ju ki maulun nai but ka Bible ke thu ani fi puliru Ezekiel ka nong ba arbu pra ga dekat ka ba khatlai ta ka ba khamshrum ka ong ba ka jingshna ye ki kanjari jong me ba ki tangmuri jong me kala don hame haga sngi bala penlong ye me la tayar ki kamut ha u gidan ki kanjari ha u gidan ki tangmuri but haba u ya udai walking orchestra uya ma o gi pa ke jing tem na o baru blay la bo kerpang ya o maru blay udah kwa bani asngo gi jing ra gi jing ro gi jing bani ba dai hang ta kwa ba dong ifi ba hadin bo Lucifer la le pop yo blay kwa ban long blay u blay la weng no eta ke jaka na ka ba u udan bo la bo yang apa dia fi ha ka jaka ka ba u udan ba dai hang ta ken ba nging ha ban shem ya ta ka benta jo gi jing ra gi jing ro gi jing bani ba dai hang ta ka ba utra kwa engi bangin le na ka benta jong but balengi ruai balengi ro balengi pen crowd utra kalong ning kong ha ban song so igani ha bangi ruai utra ngi ai ngo utra ke ke bula le ke jing im ke jong shu ai ngo bet nget ba bi simenta ke jing ruai ke jing ro mde fi le ke hinre pi shu ai ngo utra ke bula le ha ke jing im ke jong fi ka ba ar ka benta kalong ba pi ro yu ble ya ke ba u ulong pi ro yu namar ulong ba crowd ulong ba donbor ulong ba he ado kata-kata ulang ubadan bordo kata keting jong blaik ong ma utda ya ka perthai dang da ka keti ke jong u ya kata ka duri au boro ubo kata ke hok keti ke jong u baru blai uta thau ya kata ka jing thau ka perthai ba ka wei ha kata ka tarajur ke jong u blai ulang ba kra ban ngiro yu blai ya ka ka ba u ulang ba sa ka wei ka benta ka wan ngi ka long bangin mani utrai ba kata ka long bangi ruah ngiro utrai ngi mani ungi dam ki kho siu balingi mani utrai kata ka diga bentai ka butrai kwa angi kam ki bangai bande bat ka de halor ka ni ka Nongkhryiem ba ka Potternet na ka tayo ka wanra ka program ka pekerpang ha ka bayday ba ka jingra ka jinro ba ni ka program gi juanra man la ka sngi palai jong ka tayo nganget shimenta ha ka jinro na ka benta ban pen kra utrai ka jinro bat ka jing mani lengba ki jirwai ka di ka benta jong ka jing shakri jong ka Potternet but nado nung kong sngi ha ka Potternet kalami ha ka cable TV ni chupen iro ye ki jing ruai but hot ni kwa ban pen ye ki jing ro but ki jing mani andre pila ban sngo tho ba kam dei ka basuk na ka benda jongi ha ki tu ki por bangin shoot ye ki jing ro but ki jing mani na ka download ka bas ngo shishangi kwa ban on khuble shibo na ka banta mafi ki shakri ki jong play khamta me mafi baro ki balajuwan ban shim benta ha jingruai ha kitu ki por ha ka por ka bangin pat doni ngimpat laro ban penbiang ki na ka benta jong fi long background my banga long background take a
Haba ublay ula kerkhui ngi hausrem arhajar khatlai haga bangilala aban penkiu ya ka program jangka Potternet shaka sansngi. Video i ya ka first program jangka praise and worship haga bang mangi hi ngila shong ban kren bat ngila shupni diki jingruai hapdeng. But hakum kata karuka ngila sedang ya ki jingruai but kumta ter ki bobon ki episodes jangka jingero bat ka jingmani la ni ka worship evening jongka Thursday ki babon hi ki episode finu i ba ka David kumta ten rei kaladon pat ka wi ka por ngong ye i pastor ban in shim hi gitar in ruai hi but in ruai marway but ngin shoot Kadao ka long na marba ka jing silai plat ka dot note jing silai jong jing comment ka jing silai jong jing sngongo yo try kam la ngi ban chu set rei kumta ngi la penlong ye ga program bangin ruai ban yero yu try kum la yato du suni tamantan kal jing sedang sisa kalong ga berit reu try ong ha ktien ge jang o job lan nong ga pra ko ban yo ka ong kom ne ga ktien ge jang blai la ka jing sedang jong me ru kalong ka berit pen ban ka bakut jong me kan dalam man kraw shikat dai sisang la sedang da ge ge berit abang la sedang ya ka praise and worship rei mangimdan gitar ngimdan yaki equipments ki babiang ni suni tayong rawal bang rawal but aingo you play ba ka along lagalong ngi aingo you play ba ka program ka layat na tu jing sedang ibaret kumba kalong mentah gini isngi. This is my desire to honor you, Lord, with all I have, I worship you. Jesus, Karon gabor kerteng jong try. Karon gabor kerteng jong Jisu. Try tuan wan kerku yangi nakabor jong me. Try ngipdiang yami. Try ngipdiang yami. Jisu in yapi uin yapi uin yapi ngakan mauru hagaba shong ban ruai marway kumta na kawai katayo sa kawai katayo te kin ba shoot iki program ki jongi ki persanghi ban wanra iki effects ki ba fair जब मैंने पुकारा तूने सुन लिया दर्द को मेरे दूर किया अंधकार में था जीवन मेरा तूने दिखाई रोशनी हे परम पिता राजाओं की राजा अंधकार में था जीवन मेरा तूने दिखाई रोशनी है परम पिता राजाओं के राजा करूं तुझे ओ पिता है परम पिता राजाओं के राजा
the comere Nongkhryiem अंधकार में था जीवन मेरा ओ तूने दिखाई रोशनी है परम पिता राजाओं के राजा ओ करूं तुझे अब पिता पुकारूं तुझे But hakawi kesin yo na ni ngala smo ka sakat no ngan ruai marwei si marwei te kidei kisngi bat kipor kiba e na ka benta jongi haki tu kipor amar ba ngidon kitiar kitar ndai kithut seba palat te kum tangi haban trei miet na kawi ke por shakawi ke por na kawi ke miet shakawi ke miet ni haban trei miet mo kidei kitu ki episode shwa ka 6000 episode kidei kitu ki snem 8000 khatlai ni habane shong tremien hakawi gesen kata ka ba kidang yerwai kidang ya pen lap miet ya la dia ban hero yu trai ni la yo osngo mo ba ki yerwai kitu ki jing ruai te kum tai pastor ila rung hakatu ka kamera ban join ya ki ya rai pat bangin shoot ya ka praise and worship. There's a light in the window, in the table spread in splendor. Someone standing by the open door. Well, I can see a crystal river. It must be there forever. In the songs before I see the bright light shine. It's just about a whole time. Yeah, I can see it down standing at the door. It fills me with weirdness. It's ready for living. Oh, I danced in this whole sick before. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. Tuesday, I am so happy, so very happy. I've got a little Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I've got a little Jesus in my heart. Nare pa mi haro banda sa kasmi kerteng utrai de ban yo yero. Naro pa mi haro banda sa kasmi kerteng utrai de ban yaro. He's my rock, my sword, my shield. He's the wheel in the middle of the wind. He's the lily of the valley, the bright and morning star. And no matter what they say, I get on my knees and pray, and I sing until the day that Jesus comes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, 'cause I want to see you, Lord. 'Cause I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord.
Shamingiai Kaburam Shamingiai Kaburam Shamingiai Kaburam Kaburam Tan Shami Shamingiai Kaburam Shamingiai Kaburam Shamingiai Kaburam Kaburam Tan Shami. Hallelujah. Kalon kui ka poru ya ka bangi la yo phone call. But itai brio ila yam da ka jingkemen ha kata na siliang ikren yang ai yang pastor ai ngo you try ba ipa jong ai la kala ka bamut kadang mudur ba ikala lang ba ki jingkren lang ba ka Potternet la ni mta kadang ka jingkta lang ba mo isngap ka khobor na try ngakli ngong ha kanu ka dur ikala ka bamut yung ipa jong ai la kala ka bamut ong ha kanu ka dur na kumnu ikala ka bamut yung lang ba ki jingruai jong fi pastor jingruai jong ha jingruai yo ka ba kumno yung katuta ka jingruai hindi mapi rai mapi ipai la kala ka bamut man shuai wan haying ijukan jat iki khiu ki siang i le ben ba yang i andre ha ko ka sngi o sngo ka jingruai ka jong pi pastor ila kala ka bamut tong ipa jong fi kala bamut lam ba ka jingruai hindi inang bhane ban kran hindi yung em ipa jong im nang kran hindi yung istu hindi yung em stu hindi ong kran im nang stu im stu kumnoi kala ka bamut ngim la ban suk thu pastor kumnoi kala mut nrei tang bai la kala bamut ipa jongi abai isngap itu ki jingra jong fi ngas ngongo yo blai ba blai jongi ulong blai u bakra u bale iki kamba u bapen emi ki breu om da ka kum kar kom par khat ka jongi la ne da ka ba ai ka bangi khmi lanti reu blai u le iki ya ka ba ne ka jabi ang jongi kamla ban kot ne ka ta ki jingmot jongi kamla ban snu tho wo u breu u bam snu tho wa ya ka tien hindi u kala bamut na ki jingra hindi ba de ka ta ngi pen mi ni ka programs bar ngi snu tho ba ka don ka bor ka jingra ban pen khia enore ban pelhat enore ban kerkhu enore na mar ka tien ka jong blai ke tho haba us im sol udan ha ka jing sha ban khia udan ha ka bor jong bamman bla te la khomi ka jing em ka jong haba David ular wai ula yo mat ka jing pelhat ba de heng ta nga snow bang yo ra ini ka program ban ra ru ban release ru ya ka healing ban release ru ya ka anointing ban release ru ya ki breu ki sha te sha khom ki bor ka jing dom ba nget ba la ju pet ba ki ni ki program ki jing ra ki jing ro ngi ju man shwali ngim ju tho lyrics ru na po andre man tang ngida pen shitom shi sha ban tho sa wat itu ki kentien na po kanang ba ma phi ki ba pet ya ka program kila ban yar wai lang rangkat bat gitu ki lyrics ka ba ngi pen mi na po ngida bu kanang ini ka program ru ka long ba ka ni ka ri ka jongi ka ni ka wai pui ka thluying ka wai pui ka men sim ka ni ran men ta ka jing ra ka jing ro ka jing mani marka ni kalong sisian mengi ruai ngi pen mi ke sur tip ngi release ru ya ka blessing ha ka ri ka jami baga de ka tangi wan ra khnang ni ka program ha bangi ruai kan ma gini ha bangi ruai ha bangi ro yu try la release no ya ka blessing marka ting jong blai ka ang ha bangi ngi ruai ngi ro yu try ka presence ka jong blai ka wan her bade yang tangi wan ra ni ka program ba baga kan ka ri baro ki thluying ha bagi pe ni ka program ki nya ruai lang ba ka presence ka jong blai ka wan her ba sisian ba ka presence ka jong blai ka wan her ka jing kerkhu kumta ka jing ya lenti jong ka Potternet ha ka jing shakri ling ba ki jing wai ba ki jing mani ki lanang ya way snem show way snem but kumta ngila pha ki invitation shaki pastor ba kin pha ki worship team ki jong ki but kum joro ngila pha ki invitation shaki worship team ha ka ba ngila khot ki ba kin rwai as a team kana ka praise and worship ki jong ki ban ngai scam ba kala long ka jing kurku ngila pa de ba kadon ka jing tuna ha ki lighting ngim dab yang ke studio kanang grid te ngi poi pat hakarai ngin lek hi da mangi ban shoot ha ki church ki jong ki ban ngi ai ngo yo blai ngi ai khu blai ya fi baro ki ba la padiang ngi ha ki church ki jong fi ha ka ba fila ai ngi ya ka jing shakri jo ka jing mani ba fila ai ngi ka program ka ba bhatam u blai un kur khu ya fi baro Yes, the Lord, our God and King, His love endures forever. For He is God, He is above all days. His love endures forever.
word of love. King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. God is so good. He is faithful in His ways. He is awesome. He is worthy to be praised. Yai ngo yo blay suki pasuki menhau mentau snem arajar khan rio blay ukur huingi dengan ega studio ko bathama Ingej balang bagan ka praise and worship kabangi jonra hagan ka program jonga Potternet. Ingej bahagawai ka sngi ibet utrai babaro ginong ruai ke bla jon ruai hang ne inya ruai lang hagawai ka stage bangin pelong dagwai ka concert ka bahe bah ya ka babaro ginong ruai ngini ruai lang hagata ka sngi baniro utrai bangangej kanam slam ka ka sngi ngin pelong ka ka concert ngej bu try ka khu ibu jing dwai ma fi ne ki yengi jong fi ini I bagi sekri ki jong try ki yang lang ka stage ban ruai baniro utrai sa si sien ko blay fi baro batunang yai kershaningi hagi jingdwai gi jong fi man laga sngi banginang la ban pentelon ya ka kam jong kenra tat hado ka sngi gi jingwan ka jong o blai shibon tra gi jing sok ulong rakat bat fi amen Ngai ku blai fi ka katang ka jong Jesu ban ngai ngo shai ka Potternet hagi jing ya lenti ka bas kiladap shi post nam hagi ni ka snam ka ban wan nyo trik jong January arjar kan nyo ban ni ngai scam ba ublay nai kerku shushu iki ban shisha kila long ka jing kerku ya ka jing shakri ka kam ka jong ublay ki mensiam ba kodor shibun kila wan show trial lamba jong ka jing shakri ka jong ki Potternet lamba ki television ngai ku blay ya ka Potternet nam da ka jing shakri ka jong ki bat ni isno lang ro ka jing ile comment ka jong ki nam da ni ka jing dap ka shi post nam ka jong ki ba ni dwai bo ublay nang the shushu ka jing kerku ka jing em ka jong ki nang the shu ga jing kerku ha ga jing shakri ga jing ki ya ga bikin nang la ya ka ba nang penyar shu ya ka yang jan ka jing ki ba ga jing shakri ga jing ki ha ka ni kri ga jing ba om ta kri ga jing nre kumjoro shaki wei pat kri keleng jaga perthai congratulations Potternet Ngi kum ga team ngai khublai ga ni ka ministry ka bla adap post nam manta ka along ga jing kerku yang han ningkong nadu bang lai ish phangani ka ministry nadu bakla mi gani ka channel kala along ji kerku mde teng yang gi persa janga ki bahieng janga ki e pala digani ka channel but nyai khublai ker pang na kamtai pastor but ka yeng ga jong I but ikinong yarap jong I baro bla trai sita mala kala along sha ga jing kerku ngai khublai mata ka adap post nam ngai ublai nang kerku kini kisnam banang wan baro ba ka ministry kamne na kan ikan nang keu kan nang yar kumbangi I ga jing thon nang tenarum ngin sedang na Jerusalem ha Judea Samaria bat sekeleng ga perthai ngin I ga jing priang jong ni ga gospel lemba kan ga ministry khublai sibon Ngi kum ka worship team Shillong kini baro ki bang yang lang na dien ya ai khublai congratulations na benta ka Potternet ya ka jing dap shi post nam jong ka ngimla bandan benta lang bat phi ga ni ga jaka tingi ai khublai ka ba kerpang ya ga jing khublai na ka leng ga jong ni khublai sibon ga jing sakri ga jong phi ya ga jing play la jing play lenti ga jong phi ngil ayo jing kerku kat ni mangi khublai sibon
Ini kalian go worship team Shillong ya, kublay lang ipi baro. Ya ingo ublay limbaga ni ministry kaprelat ikon samla ban kamta mai gibai money gibai you try ban yo ban play kalat ban yo ban money ban kerku ka kateng jo try limbaga ni jaka but king hangai bagi lalong ga jeng kerku gi babon watch kin ong nong ru ngai show shibon ki ba lalong jeng kerku limbaga ni ga ministry ni im kentiu ka burom jong ni ministry ngai kentiu ka kateng jo try ublay nyo ban kerku skade kan ministry di pastor I log jungi ba ka family ba pi ba try lang brinang yo ban kerku hagi banta baro ban ngi nang yo ban crowd kateng jo try hado bang yo ban let nyo ban sham do ta ko burom jo amen Kali sudah dalam biar dehojak balik balik. Kali sudah dalam biar dehojak balik balik. Kali sudah dalam biar dehojak balik balik. Kali sudah dalam biar dehojak balik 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 balik. Balle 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 Kali sudah talabkan behojak balle balle You are good. Blazing you long baba. You look keep up to good. Woo! I want to scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. Kalau nak keluar, nak sing. Hey! Habang isip jumbo try ukihana. Gila no? Siap no? Ukihana. Gotcha! Gotcha! Oh! Hallelujah! Hey! Oh, oh! Shot come the same David. Ha! Många som jumbo try ukihana. Nang the care. Come the same David. Ha! Ha! Många som jumbo try ukihana. Pull up the care. Hallelujah! She can't go for same David. Open our eyes, Lord, we want to see you. Open our hearts, Lord, we want to know you. Jesus, you died at Calvary. You paid the price to set me free. You rose from the dead, you gave me hope. Christ is in me, and now I am free. And I'm redeemed, I'm forgiven, and I'm alive, I'm born again. Sin has lost its grip on me. The grace of God has set me free. And I'm alive, and I'm alive, and I'm alive. Over your arms.
once was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven fills my soul. He made my heart in love, and he wrote my name above, and just a little talk with Jesus makes it whole. Let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our trouble. He will hear our faintest cry. He will answer by and by. When you feel little prayers turning, and you know little fire is burning, and you find a little talk with Jesus makes me cry. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more. More than yesterday. I need you, Lord. More than words you'd say. Here in the house of the great King, we come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Oh Lord, not be shaken, not be shaken. God is awesome in this place. Oh yes, Lord. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for the miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. Oh yes, He's so awesome. God is awesome in this place. I found where I belong. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There's power here. There is power here for the miracle. Set the captives free. Make the broken whole. God is awesome. Yes, God is awesome in this place. Oh, the shisha tribe of a crowd. And he's the crowd. Hati hayin who's in the crowd. Iya walang ban maning tagau. Kaying plaseng who prince pausia. Laban beti. Laban beti. Leulong pan. Hagay kasam yung pi. Hallelujah. Oh, you're on the drop. Gonna go forward. Can't keep my drum. Papakin yo kya.
ya wan lang man mari you try ya wan lang man mari ya Cái plaseng u Christmas ya Shisha